Kaktin ke jong blay nagi probab kalau nong ba arbu pra ka khat ban reu ko ongkum ni la ubaduk ubayaj hala ka jingben ban ya uba mutlab yala ki lenti la urus paru o kaktin ke jong blay la utau briu ubaduk ubayaj bet ha ka lenti ke jong u ban ya utau briu ubarus pa ubadap da ka jing thok ka jing syukor da ka jing mutlab wala dau don ya ka spa ka pho ko jong henry da ka jing bam klop ngong ipi kamla ma pi pen ban kita ki baduk ki basuk ki bayaj bet hala ka jong ka lenti ong kaktin ke jong blay ban ya utau barus pa jubor da ka bam sap da ka thok da ka syukor kamla ma pi kita ki baduk ki bayaj bet ki lenti ki jong trai ong kaktin ke jong blay la da pisngau ya la de ba pi dei ki baduk ai ngo yo blay ya ro yo trai ha ka jing im ke jong pi na maru trai ong kamla ma pi ban ya kita ki barus pa jubor da ka jing bam sap da ka thok da ka syukor kamla ma pi ong trai de na mar kata ka jing im ke jong ab jong pi wat ju kwa ya nei ka spa ka ba bom dei ka sap snam ka jong ab jong pi da ka ba thok da ka ba syukor da ka ba bam klop ya ka jong ki we henry yai sngo hun bat yai ai ngo yo trai wala da ngilong ki baduk henry ngin yat ken kat kum na ka khtin ka jong blai ngai skam mo trai undang pen kerdu aga jing im ga jang ab jong pi utrai undang yai pej undang yai ri undang nai sumar aga jing im jong ngai skam ru bo trai untip ya gi jing don kam gi jong ba malasi namar ba undang pen kerdu ya ga jing im jong utip yang utip yang ai pi de namar kata shania utrai ga jing im ga jong pi wanam kwa ya ga ni ka spa bam hok